Parlok baro nagaliang ke jonga nga ay kublaya pi iway pa iway ki baju kersan ya kene ka channel ke jonga na trap imay channel. Pat ha kene ka por ka bamantang nga skam ro ba pia dana padang kamet ka bukai bakhya ha ka jingkar khu ka jong oblay. Te mentang nginya pai sya ka khana ka balengkon sya phanga jingya denti ka jing em ka jong Professor Judge Gilbert Swell lane ubangi tip do Professor Gigi Swell ubalong uway na kirang ba kasi ubadan nam shibon Lakha yu Professor Gigi Swell haka santrik egas kat kandai spa arpulai haka shinong laiken so ara. Bat ula ula he ula san haka nege shinong laiken so. Bat ula let school ro hapo Ram Krishna Mission School haso ara. Hadin kata pat ula let pulih hapo Scottish Church College Kolkata. Bat day nakane ke college ula pendap ya ke Bachelor of Art. Bat hadin pat ula let no ban pulih hapo University Kolkata. Bat ula pendap ro ia ka master degree haka senam kat kendai spa saupun Rio. Hadin ula pendap ia ka master degree haka ne ka senam ula wan pai no bat day hi haka ne ka juk ka senam ula ya poi kha bat ikong la job thiau lengdo. Bat day hadin ula dap dan arngut ki khun ula yo ia ka nam ka buram kum professor haka subject English hapo several Shillong Area College. Bat hadin kumbashi senam ula dap ya poi kha bat ikong la job thiau ula yo ya ka shiti thungkam na ka sarkar pharang hakitoki por kata kalong haka khatsau terik unailar khat khandai spa saupo hunyo. Bat ban long ru kum unong hikai ha Cotton College haka nong ba Guwahati. Bat tang hadin ba ula yo ya ka ne ka shiti shisngi kata kalong ba ula yo pedang bat lapan benaru ya ka ri India haka khatsan terik unailar bakan yo ya ka jinglai luat haka senam kat khandai spa saupo hunyo. Kato kat nepor uladan hapo Cotton College, Henry lapoi biang sakashiti penkendria kamno yau, ba udai pat ban lek hikai no, siapo Morally Shine College, kabadan hasil hen. Henry ke jing ke ba uya kendo hakatai kapor kalong, bahadin ba uladan kato kat nepor hasil hen. Kalami pas sakawai ka hukum na kasolkal India hadin bakalayo ke jing lai luan, baki no kino kibakwa banya sok bat ka India kidai ban wan no wot klam da pen slam bat katai ka por kalong bakasal het kadai ka East Pakistan. Hang tei ula ye kendu ye ke jing khak halaga jong ga jing em laun i no ye ka ying kasam ka badan hapo India ne un i no ye la ka kam jong u namar bakadai artat ka por bakiri jong ka purthai ki ye kendu jing naga jing ban ka jing duk jing kerdu. Ha katai kapor u Reverend J.J.M. Nichols Roy u balakot it do ba joy u danglong u menteri sarkar haka sarkar India. Bat namar ba udai naga ju kathan ba u ba joy bat namar ba udai ru u parlok u baye janpha. U ba swel u lalet ban pan jingarap na u ba joy ban penken ria kam no ya u syakawai pat ka jaka kata kabamut syapo India. Henry laong bahagatai kapor ke jingpan jingarap uba swel na uba joy kilong le na kumta namar ka jinglong le no ka jingya dai perlok apdeng jongkitei ke arngot kalanang kham jengai uba swel ula raikut bala kumno un i no ya ka kam hapo selhet bat ban wan pai pat selaka jong ka yeng hakum katai kapor koldit khat kalami ka wei ka jingpen bana bakari Ethiopia kabadan hakadauba Afrika. Kadon kam nong hikai haka subject English kumta uba swel ula apply bat ula yo ya kakam bat ula don ru hapo ri Ethiopia la kumbalai snam haka jing hikai hadin kita kilai snam ula wan pai biang selaka jonggari bat day artat hausnam badon ke election MLA na Shillong constituency bat day hangtai ula sedang artat ya ka politik ban yakon election persya yu uba joy katai kadai haka senam kat kendai spa sanpuar men ba ka kong bi kong men kadai ka MP ka badai ru ka MP ka baning kong naga jela ka badang hap hapo ka Asam ha ute usnam lami ki kertong shimet kroi bat baro kinong yakon kilapoi sika khat wengon ha katai ka por uba swel ula syarem kumbak ar hajar vote ha khamat uba joy ka jing syarem election galabu ya u ha ki jing bakrau sakaweru ba ula ino ya kakam ka jam jong u bat dairu akatai kapor balaban ka jingkerdo haka yeng kesam
Henry ke jing start ke jong u kala yalam lenti biang ya u sa shisin pat ula yo ban hikai hapo Saint Anthony's College. Pat ula telun ya kapor. Hala katai ka college ban pendap ya kikam kijam. Kum uriu ya kon suk mensim ban shisong klik di habawan biang ke election hakasnam kat kendai spa san ponyau. Bat hakatai ke election ka babot ki riulum kila penmi sa ka wei pat kaseng kabala tip kum ka Eastern India Tribal Union lane kata ka EITU ka babaro ki riulum kila yalum telilang ban ya kun ya ka Hill State Henry uba swel uklam le chekatai ka seng tang nakadaw bu uthot ya uba joy kum ta kwa ban ya don lang bat hakatai ka por ka seng Congress kalawan khot ya uba swel ban ya le election bat kum ta ula ko ngo bat ula leng Henry uso obami nakata kalong bahakane kasin ru uba joy ula penrem biang ya uba swel sa shisin nang ta uba swel usngotu baka seng Congress kadai ga jing ijli ya kiriulum hakite ki por kumta ula kendria no nakatai ka seng haka election ka babot uba swel ula aireng biang haka election kata ha usnam ka kendai spa ndru puar par hakatai ka election ula job thiau ya ga jing angnut jong u ula beteng ru banlong UMP na Shillong constituency haka snam ka kendai spa ndru punyau ka kendai spa nyo puwei kat kendai spa praposa bater hadu ba unda klan hakapor ba ulong kum UMP ka Lok Sabha laong ba udai uba swel uba yakun bat yaksaj hapo parliament ban penyo Hill State dairu une unong mi khmat uba thalan bha hapo ying darbar ban wan ra ya ka North Eastern Hills University lane ka Nehu hapo Shillong udairu unong yakun ya ka jingtmu ban khang ya ka bam do masi hakane ka jela Meghalaya udairu unong ya sat rat ba a parliament ban penyo ya ka hok long trai ki pat ba jong kane ka ri kat badang ya dai haka kamti dau yang hakitu ki por kham tam hari lum jantia haka jingya lenti ke jong uba swel ku MP uba swel ula syajid ban long u deputy speaker ka Lok Sabha haka khandai trik unok pra kat khandai spa nrup khandai hadu ar phonyo trik unok pra kat khandai spa nyo phau kumta ula beteng biang ya kakam deputy speaker haka Lok Sabha nadu ka arpunyo terik ulber kat kendai spa anyo puwei hadu kat praterik ukala lengkat kat kendai spa anyo punyo ula longru unong kitin siem laneu ambassador jongka Norway haka senam kat kendai spa anyo punyo hadu kat kendai spa prapau nang ta ulongru unong kitin siem jongka Burma haus senam kat kendai spa prapau hadu prapusau ula syajid banlong uhai komisioner se Canada Henry ula kentat ya katai kakam namar ba udang kwa banlong UMP ban pendat ya ka jing angnut jong upai ba jong ka jela bat ban ai ru ka jing syakri yaki bat habaki por ki ya ki jing long temen kalanang wan lap ka jing em ka jong u ka jing sitom kalanang ban bat daya ka arp santrik January ka kendai spa kendai ula klat no nagane ka sla perthai kini kilong ki jingya thu ba lengkot ba ki kam ke ba kraw ki ba professor Gigi Swell ula le na ka bataka ri ba ka jaj ban riu ka jongi ko blai shibon nang ya kershan ya kapor ba koldor jampi